khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seiñ Raij Shillong ha ka sngi Balang ka la sdang ïa ka jingleh niam Behdieñkhlam na kaba pynlong ïa ka nguh ka dem hapoh ka ïing seng kaba don ha Stand Jeep ha Shillong. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Shngaiñ Pyrbot uba dei u General Secretary hapoh ka Seiñ Raij Shillong, nyngkong nyngshap u la ai khublei Behdieñkhlam ïa baroh ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum kiba don ha ka Ri Khasi Jaiñtia. U Bah Pyrbot u la ong ba ha ki ar sngi kiba la dep, na ka liang jong ka seng ka la pyndep ïa ka nguh ka dem ha man ki thliew ïing kiba don hapoh ka Niamtre, bad ha ka sngi Balang ka seng ka la sdang ïa ka ban leit shad ha ki dong bapher bapher bad kane kan neh lai sngi lynter. Wa ka seng heini por i wa u lai mih ni chani. Te ïa u kynmaw wa ka chad Behdieñkhlam ïa pher ka na kiwei kiwei te wan ki chad. Ka chad Behdieñkhlam toh ka wa pynsngew bha pynhun ïa i mon ïa i khie ïong Tre Kirot. Wa ïa jingïong Tre Kirot na Sorket ka sla kynda pyrthai ryngkat wa ki sngewbha wa kwah ki wan pait wan ïoh ïa i chad ïa i kmen ïong phi. Hynrei kamte i chad Behdieñkhlam toh i wa pynsngew bha ïa i mon ïa i khie ïong Tre Kirot ryngkat wa ki sngewbha. Kamba ong ntu ïa pher ïa i wa tuan i chad poh snem poh bnai. I wa tuan i chad poh snem poh bnai pynsngew bha phi ïa i mon ïa i khie ïong phi. Pynsngew bha phi ïa i doh ïa i phad ïong phi. Pynkmen pynkiit phi da phi ïa phi. Katwa i chad Behdieñkhlam toh i pynsngew bha ïa i ïa u Tre Kirot wa ïa ki sngewbha. Kata kamte u chad i dei u kordei burom. U chad i dei miet mon. U chad i dei u pynsngew bha skhet i ki. Ym hoi u ïa chad dei wa mlien i ïa i akor ïa i burom ïong i. Tang ksoh i ïa i akor ïa i burom i por ïa chad i. Ki manpa ki chynrang kawei ka bym da buh kyrpang ïa ki wa u chad ki para chynrang ki. Neibynta ki manbei wa ki kynthai ki khyllung ki khynnah dei kyrpang ïa ki kawei ka bym ïa ki wa u ïa chad ki. Te nga kyrpad ïa phi wa kine ki tylli ki ar bym u rap ïa jngai phi na ka bym ïong ki chynrang wa ka bym ïong ki kynthai. Ïa u ïoh suk wa ki chynrang ïa chad ki para chynrang, ki kynthai ïa chad ki para kynthai. Ïa hai leh wa em kiwa peit sir. Tip hi phi kita kiwa peit sir. Kiwa peit sir ïa wa tu nang kiwa chad ki. Ïa u ïoh kiwa ki chad ïong i skhet. To iwa em akor em burom chad ïong i skhet to iwa pynsngew bha ïa i mon ïa i khie ïong Tre Kirot. Kam ka ong tu wa i akor i burom ksoh i ki. Hok ïoh ki tuan u klam dei kam tu kam ni. Mui thik na wei chad ïong i to u pynsngew bha ïa i mon ïa i khie ïong Tre Kirot wa i sngewbha seret. Mto i sngew i chad u pynsngew bha ïa i mon ïong nga sa men chido. Tre Kirot to ong chad hajrong ka mu ka ding, chad hajrong u chi u rsa, chad ha ka sngi, chad ha ka lyer, chad ha u slap, chad ha u phriang. Ïa i mynsiem, ïa i rupa ïong phi. U pyndap da u mynsiem. Katto u Tre Kirot maya ïa i kiwa chad u pynsngew bha ïa i mon ïa i khie ïong u. To to un sngew i ksoh ïa i. Iwa ki kyntien Tre Kirot ong i wa lada na liang ki chynrang lada chad sha liang lada chad khu ïeng i. Chi tei rta ïong phi da kti chwa. Ïa ki kynthai ki khynnah kiwa chad te u pynsngew bha ïa u Tre Kirot. Duh phi ïa i mon ïa i khie ïong u Tre Kirot. Tang chad i dei u pynsngew bha ïa u Tre Kirot. Te katto chwa u mih em u heh malang. Pyrbot u e ïa i nguh ïa i dem. Ïa u e ïa i nguh ïa i dem. Da phi ïa u mih dih chad i. Te chwa u mih dih chad i kan ksoh ïa i akor i burom ïong i. Wa u nguh u dem ha i nam i pyrthei. Ka dulong butun ka sngi. Daw ïa chad i ha surok. Hai u chad i dei ïa kor dei burom. Ïa i nam i pyrthei. Ka Tre Kirot. I kam ki khon ïa u Seiñ Raij ha ini. Ka pynkhreh ïa i rong pynkhreh ïa i rong. Iwa daw ïa rai ti duwai. Ha ka muslim. Wei u pynpoi ïa i nad ha ka mynsiem. Te Tre Kyrokrat, ne ka janmiet, wan da ka nguh, wan da ka dem, wan da ka pan ka kyrpad, ka pat ka duwan ka pat ïa me. Ba kine ki le sngi ngi wan chad ha kut ki dong ki chnat. Kiwa em ki khot ïa u sien. Em lang wi chirup da ker e. Wa psiah i poi mynsiem mynsngat yong ki khlur khlut, yong ki khot yong ka seng. Wa chad ki dei miat man, dei pynhun ïa i mon i khie yong. Kam ïa, u pynburom ïa ka niam Behdieñkhlam, ka niam yong lang, niam yong di, ka yong nga, ka yong phi, ha kawa ha Jowai leh kane da pynemkam, da pynemburom ki, wei kamjooh leh kam step daw em ka siang ka phar ha kawa e bam e siang ki ïa ki sngia siret ki yong nga yong phi. Mynstep ka sngi. Te i leh kam ha ne ka sngi hani ha Kaw Smunpara, pynemburom i da ka chad dong, chad yung. Ha kawa sdang nyngkong i hani ha Dukan Wyrton, ha kawa em ki khon ka niam tre. Hani ha Dukan Wyrton, wa daw e da ka nguh ka dem, ïa u ïoh ki khon ka niam tre, dei chait, dei khiah, dei man khih man khan, dei bha, dei miat, dei khih, dei khan yong ki. Te ne ka sngi, heini katkam wa da pynbeit iwa daw em ka nguh ka dem, wa daw e da u waheh Yarlas de, wa e u nguh i dem ha pyrdi yong i, neibhah kani ka dong ka chnat yong ka Dukan Wyrton. Man bei ka Karun Shalalu, wa e ka u klong blai, ha u waheh Yarlas de, wa e u ka nguh ka dem, neibhah kani ka dong ka chnat. Tu barsha buti waroh ma. Shi hajar mo ko ïa me a Tre Kirot Kynrad. Tre Kirot Kynrad, syiem ki syiem, tre ki tre, wa joh ïa bneng, wa joh ïa khyndaw Kynrad. Wa buh ïa la khyndaw pyrthai Kynrad. Blai. Tenang nya wa sung. Shaini sha sla khyndaw pyrthai Kynrad. Da im i Kynrad chirup wa ki adong wa ki hukum. Kiwa kamon u tip u im. Heini ha sla khyndaw pyrthai. U kamai ïa i hok. U leh ïa i hok. Wa u im ïa i hok. Hadien wa da pynbiang mi na dong sha dong. Wa khon nya wa sa khon nya wa sung. Man na biang na dong sha dong Kynrad ong mi katkum ïa chem dien na dong u phi. Wa dei dur wa dei doh ïa chem to dong ba ka nguh ka dem ka pan ka dur. Te Kynrad ne ka janmiet. Hapoh u chnong, hapoh kani ka chnong yong Dukan Wyrton Kynrad. Ïeng da ka nguh, ïeng da ka dem Kynrad. Kam poi ka niam yong lang, ka niam yong bi, ka niam Behdieñkhlam yong u snem 2024. I kam ki khon yong ka niam tre. Kiwa chong kiwa sah, shani sha ryngkaw syiem mylliem. I leh pynemburom i ïa ka niam Behdieñkhlam. Kam ju leh i man snem. Hei wa lai ki dong ki chnat kiwa chong wa sah yong ki khon yong ka niam tre. Ïoh i ïa ka nguh ka dem. Te ap sñiaw Kynrad, ïa te nguh dem ïa pan ïa ka kyrpad yong nga Kynrad. Kam da poi por, kam da poi symbud, kam da kheiñ snem, kam da kheiñ bnai Kynrad. Da poi ka niam lang, da poi ka niam yong bi Kynrad. U pyndep ïa ka niam ïa ka rukom hapoh chnong hapoh thaw. Katkam ki adong ki hukum ki yong bi Kynrad. Te da man ka chad, da man ka kmen, da keh ka bom, da keh ka bur ïa Kynrad. Te Kynrad, i kam ki khon yong ka niam tre, kiwa chong tyngkhap, kiwa chong tymbiang. Shani sha sor sha long Kynrad. I leh pyndep i ïa ka niam ka ïurukom, katkam ka niam yong yung, kamjooh leh katkam ka niam yong Raij Kynrad. Te Kynrad nguh dem i, khut kba i, ïa nam i pyrtuit yong me Kynrad. Da ka nguh ka dem, da ka suit, da ka chur Kynrad. Te thiah Kynrad, i khur ku kdoh hapoh kani ka chnong, hapoh kani ka thaw Kynrad. Ïoh ïoh dei chait, ïoh ïoh dei khiah, ïoh man i khih, ïoh man i khan, ïoh biang i pore, ïoh biang i puthi, ïoh mih ïong ki u pa, ïong ki shu ka siang. Akut ki thlu ïong ki khon ka niam tre kiwa chong wa sah heini Kynrad. Te Kynrad, kam da poi por, poi symbud Kynrad, kine ki soo sngi ki le ïaw. Pynhun ïa i mynsiem yong me Kynrad. Dei wow chad i, dei te wow khuid mynsiem, ïa u hun, ïa u suk na bru ha Blai Kynrad. Iwa. Kyrteng jong nga dei u Shngaiki Pyrbot, nga dei Joint Secretary hapoh ka Seiñ Raij Niamtre Shillong. Ka nyngkong nyngshap nga kwah ban ai khublei Behdieñkhlam ïa phi baroh kiba khun ïatrep ïaskum ba don hapoh kane ka ryngkaw basa jong u Syiem Mylliem, bad kumjuh ruh ïa ki khun ïatrep ïaskum baroh hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia. Te mynta ka sngi, ha kine ki sngi ba la dep, ïa ka liang ka seng ka jong ngi ngi la pyndep ïa ka nguh ka dem ha man ki thliew ïing jong ka khun kiba long ba don ha ka Niamtre. Bad ha kine ki ar sngi ngi hadien ba ngi la dep. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngi leit shad ha kine ki dong kiba pher bapher, kiba ha kine ki lai sngi ba ngin shad. Kata ba nyngkong mynta ka sngi ngi sdang hapoh Paltan Bazar bad sha Mawprem. Te lashai ka sngi ngin shad shapoh Lamabella, kumjuh sha Lumdiengjri, Sunny Hill bad Nongsohpoh. Ha ka sngi kaba lai ngin shad sha Wahtabru, sha Umsohsun bad kumjuh hapoh Seng Khasi, Mawkhar. Te kane ka program ka jong ngi lashai ka sngi ka dei ka jingsdang nyngkong jong kata ka soo sngi le ïaw lane ka saw sngi lai miet, ka jingwan jong U Trai Kynrad, U Trai Kirot Kynrad shane sha sla khyndew pyrthei ba u la kular ïa ngi ba ha kine ki saw sngi le ïaw ba ngi ong ba un wan peit wan sah lang bad ïa ngi ha kane ka sla khyndew pyrthei. Bad ha kine ki por ba u wan u la kular lang ïa ngi ryngkat bad un wan lang ïalam lang ïa ki sangia ki saret lane kito kiba la khlad, kiba tymmen, kiba rim kiba jah ki jong ngi ha kine ki saw sngi ki. Te haba ïadei bad kane ka niam Behdieñkhlam, lashai ka dei ka sngi pynsing, ka dei ka sngi nyngkong, ka dei ka sngi kaba ngi ong ba ha kane ka sngi ka dei ka sngi nyngkong kaba wan U Trai Kirot Kynrad na kata ka jaka ka Kyllep Lyer. Bad na kane ka jaka Kyllep Lyer ki wan shong wan sah, ki leit shuwa sha ïing Lyngdoh. Namar baroh ki kam niam ki dei na sdang na ïing Lyngdoh, nangtei na shnong, dei hapoh Lumkyrwiang ha Jowai. Te ha Jowai te kumta, ynda la dep nangta ka, sorry, ka dei ha Lumnongkjam. Ynda la dep nangta ka la ïaid ka nangto, ka la ïaid ka ha ka sngi pynsing katkum ka jingïathuh burom ki jong ngi ka long ba nangto na ïing Lyngdoh ki sangia ki saret lane kita kiba la khlad, kiba tymmen, kiba san ki jong ngi, ba rim ba jah ki jong ngi, ki thaw lang ki ïaw bei ki jong ngi baroh ki wan lang ki leit shapoh jar jar ki ïing ban wan peit, wan peit ïa ki khun ki ksiew, ki parsa ki jong ki, ki pateng ki jong ki. Te ha kane ka jingwan ki jong ki, kane ka sngi nyngkong kaba kyrpang eh ka dei ka siang ka phar, lane ka bam, ka siang ka phur ba ki ju ong da Khasi ruh. Ha kane ka sngi, ha kane ka sngi ba nyngkong ka dei kaba ki ai ïa kine ki bam ka dih, ka siang ka phar ïa kine kham ba kyrpang ïa kine kiba la khlad, ïa kiba la leit shuwa ïa ngi. Te kane ka dei ki kam niam kiba nyngkong eh ha ka Kong Behdieñkhlam. Te ter ter ki dang don ki lehniam kiba pher bapher kiba ha ki saw sngi lai miet. Pynsing ngi wan pat sa ka Smih Mulong ha kaba ki don ki kñia ïa ka Syiem Iadnar bad kumjuh ruh ka jingleit shaw ïa ki khnong Blai bad khnong Symbud khnong Blai napoh, na ki lum ki, na ki napoh khlaw. Ha ka sngi Musiang pat ki dei ka sngi ba ki wan shaw, leit shaw ïa kita ki khnong bad ki diengkhlam jong ki dong kiba pher bapher, shane sha, ki wanrah pat sha ki jar jar ki dong. Bad ha ka sngi Mushai ka dei ka sngi kaba khatduh ka jong kane ka saw sngi lai miet. Ha kane ka sngi kaba khatduh ki don ki lehniam kiba sdang naduh mynstep ka sngi, kaba kyrpang eh ka long kaba ki ong ka kyntien khnong. haba ki kynting ïa kita ki khnong lai tylli na ka bynta kita ki saw ngut shipara, na kita ki saw ngut shipara ki kynting ïa kita ki khnong jong ka Teiñ, ka Wet bad ka Doh. Namar jong ka bon ki la buh kyrpang ka dei hapoh sha Shilliang Raid. Kane hapoh Loompyrdi, hapoh Ïing Lyngdoh pat ka dei kaba ki kynting ïa ka Teiñ, ka Wet bad ka Doh. Te kane pat ïa kane ka lehniam ki la leh pat hangne hapoh ha Ïongpiah, ha Mynkoi Pyrdi ban ki pyndep ïa kane ka niam mynstep. Bad kumjuh ruh kaba kyrpang eh ki lehniam ha kane ka sngi ka dei kaba ki shoh thyndai lane ki sympat ïung ba ki ong ha ki man jar jar ki ïing ki thliew ba man ki dong, man ki dong ha kiba leh da ki tymmen kiba san jong ka shnong ka thaw bad kumjuh ruh da kiba san lane kiba kit ïa kita ki kam niam haba ïadei bad ka niam Behdieñkhlam. Te hadien bad ba khatduh eh kaba kongsan kawei na ki, shuwa ban pynkut hadien ba la dep ka program hapoh ka Syiem Aitnar, ki poi pat sha ka lehniam hangtei hapoh Datlokor lane kata ka jingïalehkai kumba phi i kum ka long ka football ba hynrei ki pyndonkam da ka bol kaba long kaba dieng, kaba ong ki ong ka lawakor. Te ha kane ka jinglehniam ka long ka jingïalehkai ba hapdeng ka pynthor neiñ bad ka pynthor wah. Te mano mano ba jop ïa kane ka jingïalehkai ki ong ba ha kata ka pynthor kan kham bha ka biang ka rep ka riang mynta u snem. Te hadien kata ki pyndep, ki dang bun ki kam niam kam rukom shuwa kata ruh, ki bam tyngkong kiba pher bapher, hynrei kaba kongsan eh hadien ba la dep wai ka don ka ïakynduh lang hapoh ha Ïing Lyngdoh bad hadien kata ki pynkut da ka lehniam ba ki ong, ka lehniam ba khatduh ka dei ba ki ong ka wai sarang. Te kine ki long ki lehniam ki khyndiat katba nga lah ban ïathuh ïa phi ha kaba ïadei bad kine ki saw sngi lai miet. Te na ka liang ka jong nga sa shisien, nga ai khublei Behdieñkhlam ba suk ba kmen, ai ba kane ka Behdieñkhlam kan wanrah ïa ka koit ka khiah, ka jingbha jingmiat bad ka phuh ka phieng bad kumjuh ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka shnong ka thaw bad kumjuh ha ka ryngkew ba hangne ha Ri Lum Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Khublei shibun.